Kublai shbune pi parlok break baju pet kursan ya kan national mau benar. Te parlok kerpang ya kita ki parlok rawan ki baju snow tenat bahapan let shek dia kop kwai dok ha ba per hakal leng jong ka district ki baha Papua Meghalaya. Hakaba mentang wan rashapi. Hakaba dei bat ka jing sha kan no laning yo iru ha ki social media ba ka don ka jing le tu ha ki dia kop kwai dok ha. Te ngin ya pet mentang la kan ne ka jing le tu ka dei na kirawan la ne kinong penyaj hendaya kan ngim la bat ban pen shisha o kirawan ru kila bandon penta hendre ngim tipsu la kinong penyaj ani kiseng ki don pentan em ha kan ne ka jing le tu ha kini ki benai baladap bat kini ki snem baladap jur ba ka jing le tu ha ka bedei bat ka je ko kwai do kha ka ba he ba ha ki tan jong ka West Carfield districtแต่มันต่างวันราชพียากันในกระปุ้งกับอิตนาดว่าปอนนองกระสันหากบากระปุ้งกับบางวันระกระปังมันตากันในกระปุ้งจองอีบาบุทอนฮับปอชนองนองกระสันหากบากระเอกบามาอูอุกว่าบันองชพีกิปาร์ลอกระวันกิบาจูวันบันยาชิมันตาหากจะกบควายดอกคาฮับปอกันในกระปุ้งฮับปอชนองนองกระสันแต่ตรงนี้เนี่ยสงับยากระเอกบาอีบาบุทอนอีกว่าบันองชพีนามารmau kuat ban ong shapi ki parlok rawan namar ba mau don bantai ha ka bede bat ka jing le tu ha ka je ko kwai dok kha to tong ini skap banta to na ka leng jo ngau trai pung jo ni ka pung ban ya nga bo khot di ba thon te nga ngawan hang ni ban ai khublei nang kong ki pararawan parlok rawan ba juan khai ni ka pung ba le Iwan le ini snem la dep wat hadu benin ka smas tu dapat le kai te nagaleng jonga wat la kadu kumno ru ngi se be jaga pisa mang siu be jaga e bade ban siu te wat lu hoi bun sim kadu ang ni ka te nyai khublei kham tami parawon bala ya wan isi mata ini snem la dep nangta akabe dei bat ka bat kini ka pung te nakaleng jonga bat jeleng jo kasnong ru ya ki ngin ahi ban menono ba ko pen khoi tang ba ki bom ki bang isania ki bri bom isania lani ki ba don no ga dak mong ga dak ni stai jong ki aleng ki rawon ting nakaleng jonga tengah don kaleng jong pai ba bangin yesa bangin ngin sa ki và bom isania là ni badon ka dakmong ni kumtai te nagaleng jonga warla bun bagadu entre ngi pen khwai be pen ya chi ni snemala dep te ngi sei be ya ka bade ban sei bade ban siu te ngim haga ni ka snem ko mantaru le se glabandon game te ngakerpat ki isi mentahi kumba julong namar baga game ngi penyaj be angin yaj hok hi ndai bang don ka jing le tu kum tai te la ya ki la da don kum kita te nakaleng jonga tengah don hi kaleng pai ba ya itu tengi miasa te alai no tangala kum no ndai miasa hi kum gitu hang ne ngi sotu ba iba thon don ka ka jing le tu la ne ka jing thmu ka bas ni wa ha ka bade jong u ba de utrai pung jong ka ne ka pung ha po shnong ka san te na ka liang jong ya ki tu ki nong seng khwai la ya ki tu ki bru ki ba don ka jing tho bria ha ka bade bat ka jing pelong ya ka je kop khwai do kha ha ka bade bat ki rawan ki ba chane ya ki uba thon ai shu ban pha khwai la ai shu ban seng khwai ha ka pung jong namar ma im kwa ba ka ne ka pung jong ka don kata ka jing kan tho ha ka bade bat ka jing le tu ha ka bade bat ka jing ya kop khwai do kha te na ka leng jong iba thon bat ka snong nong ka sen kin ai be nan ne kin sha be ban pan khwai competition ya ka ne ka pung tang ya tu ki bru ki ba kim don ya kata ka jing kan tho la ne ka jing tho bre ha ka bade bat ka jing le tu ya ai be ya ki bru ki ba ki rawan ki chania pan long ya ka ja kop khwai do kha khnang ba ki rawan kin wan ban chiman ta ha ka bade bat ka ja kop khwai do kha แต่
แต่ก็เง็ดบะทอนอินชะบันพะควายไปตั้งยากิบริวกิบาบาบากิบาshidur kum kirawan ki bawan simbenta Polisi pun ya ki para rawan lokoj tenang lada don ka competition huni ha kapung jungi te subha banyawan ni simenta lemar na kaleng junga tripung ngam don ni ba kata ka jing le dak ndem tai ka jing ka thau ndem tai le la ka jing tu kum ndem tai ngim don ni tengin ka kerman makan niya hok ka bai ji mar nginum ai lat siu nginum ai gibriu bala sakan tho lani gibadon kan ba ja clear kum ndem tai nginum ai ya kapung te tang tai kubli sibun para rawan rokhai